Usketri shnong ka Thangshalai uba yo star khar noit ulong bakalong ke ek ka bom sngo la nget ye ke jingkhat jung hebret barang posnem ka arta kabala jia hapo ka shnong mar ka ne jingkhat jung ni hebret klapen kendet ya ka shnong ka thau baro ka we bat khamta me ka long ying kabala jia ka ne jingjia mar ka ne jingjia bat kabala penlong yi ni hebret barang posnem ka arta iba pule ha class 4 ban tip ka boy daga bastin fasi la de hapo kamrat ya tang na kadau bom ai ke mobile phone ban pet namar ka handman ka pha pulekot badon ni ka test ban tho bat bahap ban pulekot kane ke jingjia kam da jia kot hapo kane ke jila bat lese ke de sin ke banung kong ke bala jia hakashnong Thangshalai hamor kneng east khasihil district habayo banekren bot sketri kane ke shnong Thangshalai uba yo sar khrum noit ulapan pau bakane ke de ke jinghiar thma jung soitan yo breu da ka mobile phone uba yo sar uloong bakanek jingjia Kadei manlong Diengsympat ikimi kikpa kumno bakin Hikai bat bakin snengi Khun jongki khamtam hakabaye dei bat ka mobile phone uloong bakanek jingjia hakate ka longging Kadei ka but jung soitan ban hiar thama bat kaladei ka bapen kendit ika perthei barok ka wei namar ba ikhnlung ibadang sipusnem ka arta ilale yakum kane ka kam uba yo sar uloong bawat kibala he la sanru Kadei banang ban pendon kami mobile phone namar bawat kirang ba ru kila sya yalam ika bomdei leng ba mobile phone haga ba ki penlut por bon ka mobile ban ye ka bai slok ki parabreu bat ban slok pat ki khon ki ti ulong ba haga jaka ban ai daga mobile Kadei ban ai daga kot ba bible bat kito ki bomdei kristan Kadei ban hikai ki khon haglenti ka badai trong nghi cũng có sinh cái thao hay bật quấy bật trong á cũng năng làm cho sinh thì hai cái bang tiếp cái này cũng năng con ấy ngang xuống lưng ngọ hai cái video cái này cái chính chia cáiแต่กับบางกีพูนยังkita dan kita pentip sanaแต่กับบางdan ya keren bagi kita pun tengah lapar kat ngam sulangai ya kata kubur dan re ondang layak ke cing tepat adin ada lej dari dihi ngala lej ban ya kenduk ini kita ayi tinggal siapa kene kalong sisa ka ba sisa ya kata kam tai ha ke bede bagane ka benta nagaliang ka chonga kat ba ngarang perkhat sapang ka bede bagane bangala keli jikli ki ong ba kadai naga jing mu ai ka chongki ya ke mobile phone te ngila smo kala long sisa ke ba smusi ma ra ki chia ku ni ka chia te ndai ka kwa ban pan pa ka long ka wei ka long ba ngi kum ki kristan hi ha ki bede bagane ngi su tho ba ka ni ka singi ka ba khadu ka ba usaitan u penlong ya ka kum ka thma ka ba kraw na ka benta ba u kwa ban her thma wat ya ki khlung ret ro i badang si pos nam karta te ka ba ngi i ba ka ne ka as ko awon ra kum ka mobile ma ka mobile ka de ka wei ka ba khata hiru ya ki khna khlung te ho ya ngi kirang ba la dang nang ban pendon kam ya ka dan sibon ka ba khata ngi wala ki por ka ching bom nang ka chingi ba sios pa ya ka por na ka ta ki ching por mobile ndai na ka liang ka chingi kirang ba ngi la don kata ka bor per khat per dan ka ba kham khlan ndai i hang ni pat na ka liang chu ni ki khlung ki badang suppose nam ngi sa ji kendo i mala ka por te ilong ro i balong aktif ha ki sa ka i maniru te im dan kono kata ka mense ha i ka balong ronald na kono ka benta ka ba i bagi i khlung ilong i ba domriang la na kum ta andre pen ban ka ne ka chia ngam tep hadu kono ka konra ka ne ka ching e isu kawai ka bagi penlong i ka don ta ka cingkeli ka bakrau ka bagi ai kita ka cingkeli cungi ka bang ngimla ban cuba mre ka bacub ka cing cuba ngi ba kwa bon ra ka long ba ka dei ka cingla don bor ka cung setan ya ka bau setan menta un hertma habaro ka imlang ka salang leng ba ka mobile phone te kene kene ka cing hikai ka bayangi kum ki kime ki kwa ngi de banang ban hikai ki khun ba kanom chia shu nang ni sakmat ho ji khon chingi kala ban pan mobile la de dang ret tengi de ba sung thu ya ka bor chong ki ngi kirang ba ngi la sung thu kum no pen kam rei ma ki kim nang ho ngi ngila ban phai de ngila ban kan ma se phang ki ka pop chi kini khna ki bala em ha ka to ga ching la kai chong ki kala khta ya ka chebeng ke chong ki ba hadu bi kila kloi ban simro ya ka ta ga sin cham bat ban pen masu sai ban phasi
Te kani ke ba kabla don sha ka cing kata kani kade kelapan kedit bereu hai wat ya ka perthai hi bro koi iklung badang si fosnam kata I ale kani ka kam te kani kade si sha ka kabut ke cung usai tanah kani kesingi bakado ban hertma ya gi mesem balului kade bai leng baki mobile kaliang ka congi ki bahaya pesan ngidang ya keren sapang kan ya kecing dan kam ya ki mobile ha kini kesi ki ba ladap te ha kaliang ka congi komot ngide ban nang bai ban pendan kam ya ki mobile phone ho yang i kirang ba ngim dale ya ki kam ki bahadu kata andai ki por ki congi klato ki mobile phone ki to i ka por ki congi ki to ya ki kino kino ki kam ki ba hoi teng teng na kaliang ka congi kum kirang ba bagi light por sipang la sim na ik mobile ban ila pendan kam ya ka te ngila klet no iki ke te kamtam ki kristan haga cing kristan ka congi ka mot bangin dei ban kam pen nombon por syo apa yu dei ban mobile tingin phai bai teng teng syaga ktien ka chong play as kwa ban tu kalong ba ki kme ki pa ki dei ban pulut por ki khon ki chong ki haga ba kin shim ya ka chi hikai na ka ktien ka chong play malak por haga chaka ba kin ai mobile shim da ka bible katanga si kuntu ye ki kristan andai gitu ki bom dei kristan hikai ye ki chi hikai ka ba dei na ka ban ta ban tei ye ki mlang ka salang war kam tam ban tei ro iki khna ki badang ret